Kublai ipi baro ki para bangai ki parlok ki baju sngotenat mat ngap yene ka channel na kawai ka por sha kawai pat haga kerteng jong Jesus Christ ngakwa ban khot ngobha ber pnyang ngobha ipi baro sha ka ne ka jingya pulilang ka jongi ya ka ktin ka jong oblai sngotenat hane ka por ban ya don rangkat bat nyau bor la pasam bat manga dei boxstar lengdo nong pri bat hashwa bangin ya pulai ne ka jingya pulai jongi ya ka ktin jong oblai Tungin yelai shi oblai ha ka jing doai. Tungin ye doai. Ko kpa jing bahap neng. Atrai hari ka kenta ka jong me. Atrai kat bang ya play ya ka jing ya play ka jong ya ka tien ka jong me. A ingi ka jing start ka jong me bang la ban ya sam. Atrai hari ka khlemat ya ka jing play jong ya ni ka jing ya play ya ka tien ka jong me. Pendon kam yang ni bat kumju atrai ki barok ki biok ngau bat ki ba ya ngap ya ka ne ka channel ken long ka jingkar khu na ka benta ka jongki baro au blai pendon kami ngi hendak klepmat na ba kini baro ngabung apan ha ka kerteng ka jongmi jisu ngadawai amen Amen. to ka jingya pulai ka jongi ha ka ni ka tayo na ni ka mat pedeng jong ka jingya pulai ka jongi ha ka ni ka lanong ka ba ship ho ka ong la pendep ha u Chris la pendep ha u Chris bat ka ai kata ka jing pendep ha u Chris bat ka jing jubab ka ba skau tenat ka ba ngila ban ai hang ni kalong ba ya ka jing tmu jong ka jing pen em baro gawe la pendep ha u Chris bat ngin ya pulai shushu ya ka ni ka jing ya pulai ka jongi bat ngin yo ka jing shai shushu ha kini ki benta ki ban nangwan sha ka jing ya pulai ka jongi ha ka ni ka khlemat ni ya poi ka the court spellendet kong gumne namar kata wat ai ba unuru un bishar ya pi ya ka babam lani ka badi lamne shapang ka sngi jing khawai lani unai thamai lamne ka sngi sabaton ki balong ka serniu ya ki ki ban sawan henry ka met kalong ka jong u Chris ka met kalong ka jong u Chris Kumulai sibun bakala pulai ya kana kat khot spellendet marsen pulai ya kana kat khot spellendet natip ba dan napdeng jangi ki bom la ban sngew thu ya kana ka de khot ha kana ka khlamat hoi ngiru ngila ban nam sngew thu ya ka hoi te hin rai ngi don ya ka ktin ki jong oblai hoi ka ktin jong oblai long ka jingirap na kam ta jongi hoi mangila ban shai halor kana ka de khot bat kham tam kat bangi pulai ya kini ki jing di ki jing bam ke bede ha ka jing le niam bat kisah baton bat kunta ter tengi nyepet ke ka ba ka bible kadan ban hikai ngi ban nga kerpat ipi ban yai ne bat ngi ban nyepet kenang ba ka bible kan ai ngi ya ke jing start ke jing champang na ka ktin jong oblai hoi tengi yai be shakmat ya ke jing pulai jongi ha kan khlamat nyepet ya kan ka wei ka benta ka ba don kam ka ba ong ka jing sedang ka jing start bat ka jing champang na oblai hoi ka jing start bat ka jing champang na oblai lane ka jong oblai mo te ujob ula keli ya kan ka jing keli ula ong nang no kawan ka jing start hoi nang no kawan ka jing start bat hang no ngila ban shem lane hang no ka jaka jong ka jing champang upol ula jubab ya kata ka jing keli ha kan ka kol nong ka bangi pule hoi ula jubab bet ya ka bat ula ong ba udai u Jesus Christ ulong ka jing start jongi but how Jesus Christ ka don kata ka jaka jong ka jing champang te kat bangi pulai kat bangi pej menta ya kana ka kolnong jongi upol tho shaki kolosai but haki kolosai ula tho ya kana ksti shaki ngakwa ban kli ya kana ka jing kli ya pi boxster ka e ka jing tmu ka ba upol udon haba utho ya kana ksti sha kinong kolosai hoi kalong ka basngau tenat habang ya pulai ya ka ne ka jing tho jong upol sha kinong kolosai bat hane ka wanra ga jingli ka ong ka e ga jing tmu jong upol haba utho ya ka ne ka shiti habang ipet ya ka jinglong jong ka balang ha kolosai ka jing tmu jong upol haba utho ya ka shiti kalong ban penslur ya ki para banget ban yatli ha ga jing ya bat bandon kata ka jing champang ka pura shapang ukres kata de jing kwa jong upol nang ta upol ukwa shushuru bakin nang san hapo ka balang om tang ka ha ka jing tip jongki henry ha ka jing bat ka jing shania ha u
Jesus Christ. Kata kadai ke jing kwa jong upol bakin don kata ke jing syampang ke pura syapang u Jesus Christ. Shushu upol u ai men sim ban yada yaki na ke jing hikai ke bakla. Hakapol jong upol shibun ke jing hikai ke bakla ke wan ra hapok ke balang. Jongki. Na kata-kata upol utho ia kani ke shiti knang ban long ke jing yada na ka banta ke jing hikai ke bakla ke jongki. Ha ka dekot ke ba Kolosai kelong ke ba ar ke dekot ke ba lai ke bat ke basau ka yetu yengi. Ba ong ba ka katu kat ni kinong hikai lam ler kila klek lang ya ke jing hikai nyam kristan bat ka jing start breu. Ka ba kiwan ra bat ki jing mut ki ba pla jongki ke ba kiwan kwa ban penrung hapok ka balang ka jong ublei kumta upol utho ban yada ya ka balang na ka jing kolomar ha ka jing tip jongki ya ka ktin ka jong ublei bat upen kan mauru yaki ba ka jing start bat ka jing tip bara la shem hau Jesus Christ. Amen. Hau Jesus Christ la shem ya kita ki jing start bat ka jing tip bara om ha kita ki jing hikai jong Gabriel. Kumlai shibun ya ke jing jubab jong pi kalong ke basai sengat tenat. Tekat bangat dang sengap ya ke jing jubab ke jong i nga sengau tu ba kidon kinong hikai balam le. Na try kam dai tang ha ka balang ha Kolosai. Ka dai ru ha ki wei ki balang ki ba upol upej kat bau dang yalap bat u dang bu ya ki balang ha ki jaka ke ba per. Te haoin habangi pej ha ki sngi jong i ba mentaru. Ni i ya kana ke jing hikai balam le ngila la saban ong ke jing hikai jong ubreu. Ke jing hikai jong Hukum Gabriel. jong ubreu. Aduk kata ka benta. Kamat ngila ban ong hata kurkom. Te kai ka bangi de ban le kum ki kristan. Bangin la ban light na kini ki jing hikai ke balam le haoin ngila tip ya kai ke bala tho upol si Kolosai. Henry ka ba de ru bat ni ha ki sngi ki ba khadu. Kai ka ba ki kristan ki de ban le. Bakin light na kane ka jing hikai ban le ban yadan ni ki hikai balam le. Kalong ke bas ngau tenat ka jing yapule ke jongi mata katayo. Ba don ki breu ha ki sngi jong upol ki don ki tin ki jing kren jong ki long ki ba jali jom. Ki thle jong ki ba pen kongu yaki ban ngej ha kata ka jing long ka jong ki. Bat kumno ha ka jing long jong ki ba kin light nani bakin yo ikata ka jinglong ki ban yada na ka jing ngop ka jongki ka deitang na ka jing ya be jongki ya ka tin ka jong ublai kumba upol utho ya ka shiti ka jong uba kinong Korea kilong ki breu ki baspa kim shamlak kinong beria kim shamlong kum kita ki breu ki badon shaka weipat kum ha Thessaloni ki ba sngap ya kata ki ka jing yalap jong ki breu dak iktin jali jom henry ka tin jo blai ong ba kita ki nong beria ki da yit ya ka jing tho hala kasni laki la kren am kat kum ka tin ka jong ublai kata galong ka ba ngau tenat bat yang ngiru kum ju hakini ki sngi ki ba khadu ba shibun kum ha ka sngi jong upol ki breu kin wan ban yalap ha ka kerteng jong ujisu ki wan ban yalap ki wan ban hikai bat kila ban pen ka ngoru ka kin jo blai ka ong ba wat yaki balajit dang syakban syukur kumlai shibun sengat tenat ya ke jing jubab jong pi kat ba pidang jubab ngakan mau ya ke jing pensoi jong soitan ya ke im ula keren da kita gitin jali jong jong bat kala pelong ya ke im bakan ngej ba kita ke jing keren jong kilong ki ba shisha henry kilong ki ba lamle mo te kum mangi le pulai ro naga ktin jong oblai now yones khatnyau to pun kentang ni ki da ke jing shisha ka ktin jong me kalong ke jing shisha tengah gerpat ye pi ki parlok ba pen pulai ka ktin jong oblai namar ka ktin jong oblai ka yarab ingi bangin light nagi jing hikai ba lamle namar haka bible ngi syam ba ka pen pau ya ke jing im ke jong Jesus Christ but Jesus Christ open paru ya kata ke jing start ke ba sha bom jekot bom jekot teto ngi ya shu syakmat ya kana ke jing pulai jongi ngagerpan ipi banye ya ne lang bat ngi banye pulai lang bat ngi ya kana ke jing pulai jongi mentangi lai chakana ka wepat ke benta ke baong pensyong nong rem bala syong dan rai but somehow Jesus Christ hoi don bon ki breu ki baong
ki ngai how Jesus Christ Hoi. Henry nga hi la deru nga sngaw thu ba nga siam ya kan jing e ban san how Jesus Christ Hoi. denem Kedai.แต่บันสาเขาคริสต์เนี่ยงันดันยังกันในกิจเอบัดกุมโนทรายบางทีกุมกิคริสตานกิบาลาพลาบางทีเงยเขาคริสบางทีเยอะบันสันมันละกัสนี Hoi, kum no ngin yo, ngin san. Ha ka jing yadai jong i. But ublay, hang tu kolosai kolonong ka ba ar ka khot ka ba henrio ka ong ka ba philap diang ya u. Grace Jesu utrai kum ta tu yai ha u. Kalong ka jing ya pulai jong i kalong ka ba sngaw tenat. Kum ba philap diang ya u Grace Jesu tu yai ha u. Kum ba ngilap diang ya ka jing hikai ka jong Jesus Christ. You don't come ban yai kat kum ka jing hikai jong u ka ong shushu yangi ba habang pedang ya ga ya u Jesus Christ ngin pedang ya ka jing hikai jong u baro om tang bangin pedang kat tu kat ne teli la ne bangin jit ya ka ai ka bangin skot tanat ngin jit hanrai ngin pedang ya baro ka jing hikai ka jong u Jesus Christ คุมเลยชิบนกตาก็หมดบางิมละบันองบางทีเปรียงยาวจิสุ hai เคลมดาเปรียงยากระเทนจง jong กระจุกกอมบัดงิมละบันองบางทีเงยเฮาจิสุละดังงิมเงยยากระเทนจงอุบเลยละเนละดังงิมบดยากระเทนจงอุบเลยกิดันชิบนki perlok jongi hai ki perlok Kristan jongi mo ki ba ong ba ki ngej how Jisu Henry Kim ko ngu la na Kim ngej pat hagak tin jong oblay singo si ban ong ya kata Henry nga pen chluri phi ban shim ya kane ban ko ngu ya ka tin jong oblay nga singo tanap hang ne ba ka Bible ka tho ya ini contain mi haladangi page ya ka kitab Isaya kala nong ka ba Henry phu wei tada pidon ki Bible plate lang bat nga Isayan ripuwe kata khot ka balai singau tanat ba ngan plena ten jong blai ka ong kum ne ban bu ha ki bas ngau si haseyan ban ai ha ki bas sin senteu ha ka jaka kitpe ka pniang ka jinkmen ha ka jaka ka jing ngau si ka jankup ka jingero ha ka jaka ka mensim ka bakia ba on khot ya ki ki deng ka hok ujing thung utrai ngas ngau tanat ye ni artli contain ba ka Bible ka khot ki breu ki jong ko benang kong ki ding ka hok lane ujing thung utrai te ha ki jing im Kristan jungi ka e ka bangila ban le se ka ba nginyo ya kana ka kerteng ka ki kumangila pulem menemo ki ding ka hok bat ujing thung utrai jing thong utrai da kalong ka ba sngaw tanat habang ipule ne ka kten ka ta khot jing pen shai ne tin jong blai habang i shim ha ga jing im ga jong i habang i kren chipang u jing thong hai habang jing thong un he un san udon kam ban ngam ye ki thiet ban ngam jilio sha ka khendau khnang ba un yo e ka ta jing he ka jing san bat kum ju ha ga jing im Kristan ga jong i ru ba ngi ngin ngam jilio ha ka jing ye dai jong i bangin ngam jilio ya ka jing pule jong i ya ka tin ka jong oblai amen bangin ya pule ya tin jong oblai ban bu ya ka jing duai jong i knang ba ko bangin lai pule bangin nang san ha u grace kum ba ujing thung nang san ha ka jing im ka jong ujing thung kum ju bangi ru bangin nang san ha ya ka jing im jong i ha u grace ni dan kam ban ngam jelio ha ka jing pule jong i ya ka tin jong oblai ha ka jing duai jong i man la ka sngi ba kin yarap ya ka jing ya dai jong i ban la ban san ha ka jing im jong i ka man la ka sngi ha ka jing ya dai jong i bat u grace kum le shibon kata ko mot mangin san man ka sngi ngine ban pule ya ka ten jong oblay hai ban na plut por ha ga jing duai but they tang kumta ngin la ban shong ten rai but ban san how Jesus Christ dong nya sha khama chuchu ya ga jing pule jongi ka ba kham kong san chuchu nya pet menta na kwa ban pule na ki sti jong po si ki kolosai kal nong ka ba na du ka khot ka ba khat we ha du khat san I contain ka ba ong kum ne how bala out share ya phiru da ga jing out share bom sham la thau da ki kti da ka ba loit no ya ka met ka do ha ga jing out share Chris hai ha bala ptep lem bat u ha ka ta ka jing baptist ha ka bala pen mi lem ya phiru bat u da ka jing ha ka jing trail blay bala pen mi pat ya u na ki bayap bat ya phi ken ki bala yap no na ka jing rengkang ba ka jing bom out share ka do jong phi ya ka ba nga ong ula pen long lem bat u ha bala map no yangi ya ka jing rengkang jongi baro Kanai kalong ka kubor ka bahan na kapta jangi ki ba priang yaw Jesus Christ ki shim ya gijing hum baptist ba gijing hum baptist ka de gijing rai jong ki ba ki la IT ya la de shaw Christ
บัดกระคอดกับบักคัดเศร้ากับบางกว่าไอพีบันเปลจิงหมดทางแนกับองฮาบาลาละปันดำเนาะยากิกอดจิงกุลาร์บาลาทอฮากิเนียมกิรุกอมกับบาลายาเลpersya yang iniกับบาลาลองpersya yang iniบาลาเวงเนาะรู้ยากิอุดาสะนาร์ยากาฮากระดิ่งพนาเราใส่พิลาบันเป็นใจฮาลอร์กระดาคินเดียดจอกลองกับบสงตนัดกักเตียนจงเบลัยกระตุกระคอดกับคัดเศร้าก็ลองกับบสงตนัดฮาดุกะตางักว่าบันเบียงสาชิเซียนก็องกุมนี่ฮาบาลาปันดำเนาะยากะกดจิงกุลาร์บาลาทอฮากะเนียมการุกอมลาปันดำเนาะยากะกดจิงกุลาร์บาลาทอฮากะเนียมการุกอมบุนกิบริวบัดยากะจิงฮิกายจองกีบาki ong balasa na pna ya ka hukum dena lasa na pna ya ka hukum habangi pule hang ni ngiu iba ya kata ka niam ka rukom la sanar ong hang ni habangi pai sha ke kitab Deuteronomy kalau nong ka balai puai ka khot ka ba arpu sau hadu arpun riu ka ya tho yangi ba la sanar ya ka hukum ka niam bala tho da u Moses la dep la sanar haka ding pna kam de ya ka shipa hukum ka jong blai hanra ya kata ka niam ka rukom habangi pule ha ka Deuteronomy lai puai arp sau hadu arp riu ka ya tho yangi ba ya ka hukum jong ka le niam le rukom la ong ba labu ha ka krung jong ka sunduk jong ka jutang hanra ya ka shipa hukum labu ya ka ha ka po sunduk jong ka jutang ba de ya ka ne ka hukum ka le niam le rukom bala tho da Moses la sanar hading na de kata ka hukum ka babu hakrung jong ka sunduk jong ka jutang to kumlai sibon ngakwa susu bangin ngam jeliu bat ka Bible ka pensisya yang ni adangi kwa ban singau thu ka khot ka bakhat reu ngakwa ban pule Kolosai ar khat reu ka ba ongkum ne namar kata what I ba uno un bisharia phi hak ba bam lane ka badi lane chapang ka sngi jing khawai lane unai thamai lane ka sngi sabaton idan gini gilai sau tuli ke ba ngin se penchai boxer dan penchai hangi ba ki bru ki snga thuk bakla ha ba ki pule ya kane ka khot Bible ana kwa ap ban penchai ha kane khlamat da ka jing penchai ka bangiyo na ka tenjong oblai ngam hai rap yangi to ngi i ha kane ka khot kembang nilai keren untuk mana had khot splendid ong ba wat ai ba unu ru un bishar ya phi ha ka bam le ne ba phidi ba bun kibreu ha kini kisngi jongi ngi shimi kani ka khot yang ngila ban bam di kat ba mon ngim don shu ka jingte yangi kam don shu ka jingte ha ka jing ya dai jongi bat ublai han rai ka ai kani ka jing bam jing di ka ba upol ukran hang ni ka theu ya ka jing ai ngo bam bat jing ai ngo di baki Israel ki wanra sha ka temple kam sham la kren shapang ki jingbam ka ba ka Bible ka kren ya ki ba khoi bat ki bom khoi ka ta ga de ka jing pen shai jong upol ha ka ba bam le ha ka ba di kam kren ya ki ta ki jingbam ka ba nga ong ka jingbam bom khoi le ka jingbam ba khoi ha bangi pule ha ka shiti jong upol shikinong sha utimoti kala nong ka ba sao ka khot ka ba sao bat ka ba san ka ong na ba jing thau ublai baro ka long ka ba ha bat omdon ai ru ka ban kan tai no la pdiang ya ka bat ka jing ai ngu nama la pen khuai ya ka da ka tien ublai bat ka jing dawai ka ong ka ba snol tenat ki ong ba la pen khuai ya ka da ka tien ga jong ublai bat ka jing dawai ha ba ong la pen khoi ya ka da ka tien jong oblai ngin hit na ka tien jong oblai la ka tien jong oblai ka ong na em kini ki jing bam ki ba khoi ba ki jing bam ki bam khoi ni sham ya kata ha ka Bible la da ka Bible ka ong ki long ki bam khoi ka mot ki long ki bam khoi ka dai kata ka ba kam kren chapang ka jing bam kini kata ka jing bam ya ka ba oblai la bo ya ki bam khoi ane ki ba khoi ni ka dai ka jing kren chapang ka jing ai ngu bam ka jing ai ngu bam ba ka jing ai ngu di jong ki khut Israel ki bang wanra sha ka temple yo la sedon na pedeng jong pi ki bakli kata ka jing keli to don mo kata ka jing bam ka jing di ha ka ne ka jing le nem ka jing le rukom jong ki Israel ma kwa sha ya ka ne ya ka e ka ba ila batai Ezekiel sa pusan klanong ka khot ka ba khat nhiều ka bong te kan long ka banta jong unong sin sha ban ai ka jing ai ngu thang bat ka jing ai ngu bam ru but kijing aingu di de ha kijing kawai niam but ha kinai thamai but ha
ki Sabaton. Ya kan ingin ya pensyaru. Ka ong hane ki Sabaton. Kamu ka Sabaton. Ma. Nang ta ka kran sisu hang ne ka ong un pen kre ye gijing knya namar ka pop. Ba ya gijing aingu bang, ba ya gijing ainu di, ba ya gijing knya penyesuk de ban pelong kain gijing penyesuk na ka banta ka ying Israel. Tengah kuat ban kli sisu ya pi boxer hak way day bat kene ka bang ngadang pule menta kisah baton. Hai. Namara ka Bible kumang ipunyang to ong wat ai ban bisyare pi wat hak kata ka kaya kata ka sabaton ru. Sabaton ru. Hai. Kalong ka bas ngau tenat upol uai kumbang ilai pule mena ba upol ukwa ban yada namata ki jing hikai ki ba bakla. Nor bun ki breu ha kitu ki sngi long ba ki jiu ki bakla Kristan. Ki wanra ki penrung ye kene ki jing hikai balada ki weipat ki gentle ni ki weipat ki breu ki kela Kristan ki hak banyai lang ba ki ni ki jing hikai ki jong ki ban pen wan ra ki bakin long ki Kristan bat hang ni isu ba upol u hikai ngi ya kita ki sabaton bat upen syai ngi hang ne upol habakren hang ne ya kane ka jing ong jong u wat ai ba unu bishar ya ka sngi sabaton ru ya ka sngi sabaton ru hang ne kam kren ya ka sabaton ka ba shisien chitayo henry ka kren ya ka sabaton ka ba shisien shisnam ka sabaton ka ba shisien shisnam ka sabaton ka ba shisien chitayo labu skam ha ka jing penlong bat kalong ka benta jong ka chipa hukum kalong ka benta ki chipa hukum ke jong ublay kadai ka jing pen kenmau yang iman katayo ba ublay ulong unong tau bat unong penlong bat ubak krau bortam ujangi kata kadai kasabatan ka ba kasngi ki ba hnyau ka jong ublay kisabatan ki ba shisien shisnam kidai ki ba kerpang bat kadai ka khana ka barim ka ba yadai ka khana barim jong ka jinglanyam ki kun Israel. Habang ipule ha ka kitab Leviticus kalonong ka ba arpulai ka dekot ka balai hang ne ka kren chapang ka sabaton ka ba day shisien chi tayo. But Leviticus kalonong ka ba arpulai san hadut lai puar ka yato ingi ya ka sabaton ka ba shisien shisnam ka sabaton ka jing lanyam. Ladang ipule hang tu ka dekot ka basan ka yato ingi chapang ka jing kawai kanyam ka jing light nang tang ngi pule ter hang tu kai tho yangi ya ukpu ba khlem thian ka sngi jing ka sngi pen yesuk usok nang kong kumta ter hang tu kai tho yangi kine ki sabaton shisien shisnam ka kadau sha ka jing yap ukris bat ka jingwan arsien ka jong u nadu ba ujisu lawan ki sabaton ki balong ka serniu ha ka jing lanyam le rukom jong ka hukum jong ka jing lanyam kila shem ya ka jing pendap ya ki ha ukres kata kadai ka jing pendap ka sabaton ka ba ka sngi ka ba nyau ka yaina yaisa kan yalam yangi sha ublai ubalong unong tau unong pelong ujangi omdei ya kata ka serniu ya ka ka ban sawan omdei kata ka serniu kat bang ya pule hak tu ka shiti jong pol hebru ru kam sham kren yangi ya ka shipo hukum henry ka dei ka hukum ka jing letniam let rokop. Kumlai sibon. Hoi. Lada pi parlok pi kuat ban tip susu pila ban pule Leviticus kolong ka ba arpulai pila ban siam hang to ya ki atli ki sabaton. Kebenengkong ke bau bleu lakren ha Moses ke sabaton chisin chitayo kumala ong dai boxta bat ki sabaton ki bahap ha ki chisin chisnem kumba pi ngan ai pi kenuksa ngan ai pitang koi kenuksa hane khnang phila ban yoi kenuksa kum Leviticus arpulai ka dekot ka ba arpusa ka ba ong kum ne to kran hagi kon Israel to da ong hau benai ba hinyo ha ka sngi banengkong jong utau benai kan long ya pi ka sabaton kane kam de ka sabaton ka ba chisin chitayo enrei ba kane kaniam ka ba kiniam ki rukong ba ki shaile ka hap ha kane ka sngi ka banengkong jong benai ba tanyaw don ba hap ha ka wei ka sngi kum ha ka sngi ki ba hinyo ba kum ta ter mo te sngaw tanat ru ba I boxter ila batai mene ba kine kumba upol latho kine ki ek baro ki long pe le kolosai ko nong ba ar ka khot ka ba khatnyo upol ong ki ba long ka serngeu ya ki ki ban sawan hai sngaw tanat ba upol upen kwa ban penchai Syafi bat sangai we pi we ya kana ke benta ke babon ki bru
Kim Sngau Thu. Kim Sngau Thu, Tengi Sngau Kemen namar balai bangi don ya Ya, ka ten jong Jong oblay. Oblay. Namar hang ne lapen pau ya kejing shisha. Bat hang ne Chris udon, madu Chris upen pau ingi ya kata kejing start, kejing siampang ba ngila ban chem how Jesus Christ. Hoi, sa kawing kawa ban shushu pastor nyau bor. Habang ikren syapang kane ka sabaton bun kibru ki ong badai ka hukum ka jong oblay la pendu. Mane hanu ka sengi la ban. Mane hari ka basyai ka bangla ida biok sngau ba kane ka ong kumba ong hane ha ka kolosai ka nong ka ba ar ka khot ka ba khat nyau ka ba phila puli ki ba long ka serniu ya ki ki ban sawan ka dai ya ka jing la niam la ru kom. Ka ba jisu hi daladi ula wan ban yap halor ka ding kna kal bari ngi kan mau haya ka jing long jong ka niam ka jing lai la ni kita ki jing khawai baro ka thau ka ba ka dau shau jisu Christ ngi kan mau ya ka jing long jong ki men barim ki khun Israel haba kila pop ki wan ra ya u khun lang brot jong ki ban map ya ka pop ka jong ki ka tien jong blai ka thu ingi ba u jisu Christ ulong khun lang brot u jisu Christ ulong orang ba leng dok bat yakini bara ka jing la niam la rukom la pendep hau jisu Christ kumlai sibon boxer ngi scam ba ngila shy bat lada pi kwa ban shy shu pule hi ma pi bat pej bat lada phim Sngau Thu Sngau Bahawat ki jing pin shy na ki pahi ngasem na ki pastor bat na kiwe ba pi Sngau Jan dengan ngi scam ba ublen kerku yangi ya kaneka jing ya pule jingi bat nga tips scam ba kat bau pol dang tho ya kaneka sti sha ki kolosai long ki pej kine ki jing le niam ki jing le rukom jong pi kine kim la ban wan ra ya ka hok happy kim la ban ai jing penim ya pi ta ka dau habangi pej shu ya ka benta ka bangi ya kren menta ka dei syapang ki hukum jong ubreu ki hukum jong ubreu ko mut ladangi ko ngu ya ki hukum jong ubreu nginam yo ya ka jing penim nginam yo ya ka hok ta henry ladangi ko ngu ya ka hukum jong ublay bat ngai how Jesus Christ ngin yo ya ka hok bat ngin yo ya kata ka jing penim nuksa yu la se ngala ban chu ong hang ne ki hukum jong ubreu ngila ban ong kumbang ngila dap kren kum ka sabatan ka ba shisen shitayo bleu la thau ya ne ka sabatan nadu balo thau ya ne ka perthai ma bat habau bleu la thau ya ka Bible kam siam la ong bakane ka dei ka serngeu kam dei ka serngeu ka dei ka bau bleu la thau nadu menang thau ya ne ka perthai oi dei bleu ba thau ya ka bat ki breu pat ki kwa ban bu da ka wei pat ka sngi te ha oi ki breu ki la ban ong bangi la ban mane ha kana ka sngi en reu bleu la bu kerpang ya ka ne ka sngi ka ba hinyeu ka sngi ka ba hinyeu nang ta kum ki wei de ki hukum jong ki breu ki bot kum ga jing baptis ya ki khlung ya ka ba ka Bible ha ngim siam la i hang na bla tho ba la pdiang na ka Bible nre ka Bible ka ong breu la ban sim ya jing baptis anda ha ba la tip ya ka hok ba ka pop ba anda ha ba pdiang ya Jesus Christ kum nong pnem jong oi nak kata u jisu uban shushu ha ki sngi jong u wang ba ki breu ki mane thala ya nga ki hikai da ka hukum jong ki breu kum ka jing hikai kata ka dei ka jing long ka ba u Jesus Christ ukren ha ki sngi ki jong u ka hukum jong ki breu bat ki breu ki ya bot ya kata ka hukum jong u breu u jisu u ong hi ba ki kongu ya kata ka hukum jong u breu ki bot ya kata ka jing hikai jong ki breu henry kim sham la bot ya ka hukum ka ei ka ba ngalah hikai habang ipet ha shushu ya ni ka hukum jong ki breu habang ipai sha ka gospel jong Marcos kalanong ka ba nyau hangtung i ba ki senran kini ki parsi ki wadau ba ya ki habakim ki bam da ki ti ba kham sai lan ni kita ki ti ba kham that jong ki kat kum ka jinglong jong ki jiu lan ni kita ki parsi la ong ba habaki le cheyo shahat ban ya kendo bat ki breu ki bom dei ki jiu ki la khain ka pop ha pedeng ka jong ki kata ka de ki jing hikai pateng la pateng jong ki apartment ka jong ki bat ya kata ka jing hikai ki yai but bat ki yai bat ya ka jing syakri jong ki ya ublai kan ni kumbang lai kren umna kam wan ra ya ka jing penyam kam wan ra hiru ya ka jing ya dai bat ka hukum ka jong ublai namar kat kum ka jing long jong ki ban kendu ki breu ki haban sum ban site damit haba ki poi hayeng i hab ban site hai la de ban kin lai ya ka ja na kata ka jing ban tingit ka jong ki kata kam dai ka jing long jong ki breu lan ni ka hukum
ka jong oblai kata ka ka hukum ba ubreu wanra bat nyu i ki hakisngi jong Jesus Christ kini ki breu ki shat bat bhai kini ka hukum jong ki bat kumju hakini ki sngi jong i rumanta ki breu ki bat bhai ka hukum jong ki breu Alright. Kumlai sibon. Yola sedang nak pedeng jong pi ki para bengai lane ki parlok. Ki ba perkat ki ba kwa ban bot yau Jisu ban bot ya ketin jong u. Pi kwa ban sumar ya ka sngi sabaton. Henry ki don ki breu ki ba kren ya pi don ki breu ki ba bishar ya pi don ki breu ki ba ong ki ba ma ha kata kom ki ba kren ben ya pi. Henry kan mau Jisu la pendep na ka bentai jong pi. Penan kam syuk ban keslai ya kita ki jing kren jong ki breu. Namal Jisu la pendep nak bentai jong pi te na pencelur ya pi la don ap deng jong pi ki ba kwa ban ngai yau Jesus Christ ba ban bud ya kten jong u Jisu ong ngala pendep la pendep how Jesus Christ ka benta ka bangi hab ban le ka long tang bangin ngai how Jisu ban bud ya kten jong u ngim nan kam ban da sneu than ya kita ki jing kren ben jong ki breu ha bangi bud ya ka kten jong u blai tam ngakan mau ya ka jing bud ya ka hukum don bon ki breu ki ba ong dan kam syuk ya ka hukum. Dan kam syuk. Henry ka Bible kam semla ong kum ta. Ka hukum ka ba shipo hukum. Ka shipo hukum ka Bible ka ong. Ni bod ya ka ngi de ban ko ngu ya ka. Ta ka daw la da pi ki perlok. Pi ngau thu ya kini ki jing hikai. Wanam kuslai. Jisu la pendep na ka benta jang pi. Tong ni pendem ki kli jing doai. Ko pa jing ba hab neng. Mi i yang i wei pi wei. Ban ma tip ya ki dono jong i atrai kan bat. Te kum tangi duai ha kene klamat lada don kino ki kon jong me ki ba kwa ban put ya me ki ba kwa ban sumar ya ka sabaton ki ba kwa ban sumar ya ki shpo hukum ki ba kwa ban sumar ya ki jing hikai ki jong me ngi duai ba menyerap ya ki khnang ba kinom sneusi lana kinom sngap ya ki jing kran jong ki wei ki jing kran ben jong ki henry kin kemau ya ka contain ki jong Jesus Christ ya ka baula yap halor ka ning phna ula ong la pendap try ba kerku ye kum kini ki breu ba yarap ye ki bikin wan syame try ba nama ta ka daw nai dor kala bani ha ki jing im jingi yarap ngi benglong ki breu ki jong me ha ka teng jong Jesus Christ ngi doai amen